Kajinglap baka Shillong Municipal Board ka khotandar na kabanta ki Kamshna Surok Dobilat ki Nala bat ki Weipat haki South League ki MDC constituency ki Badan Hanong ba Shillong kalapan long yo ba Ricky Shulai u MDC Klemseng na Laban Maupram haka arpu khundai tregunailar arja arpusan ban pan jingshai nong Chief Executive Member ka Council uba Shambor lang Renja. Habakran sikilat patay kubor uba Ricky Ulaang, bo Chief Executive Member uyathu baga Council kamyo jing TBA na Shillong Municipal Board halor kani ka jing khotandar bot ulakular ban pha jing tho mardor halor kani. Uba Ricky Ulaang bagi dan menswa ki sithi ki bapoy na Shillong Municipal Board ki bakro yaki song pisa lingba ka 15th Finance Commission syaki jaka ki bahap hak jaka sor bat sham na tho bagi day ki jaka hapo ka KHADC. Dagabethu baula pha jing tho shau Conrad ke sangma umentri rangba bat kumju shau ba Preston tensong usembut mentri rangba ubari pej katana District Council Affairs ban kentu ban yakran bat ka Sarkar India ban penbej Ulaang baka Sarkar jela kampat ai jing tip yakani Ulaang bo Reverend JJM Nichols Roy ukpa ka kernet bahinriu jang kariti sanchar kari India uklam sandur bagi Autonomous District Council kin sha yu roj hano namar ki Autonomous District Council ki don bor ban sanchar laj luj lane ka autonomy ba menen jenmit ngayo ban priang ya kanika short notice inviting tender hi kanika tender kadai namata ki scheme ki bahab apo ka MDC constituency hangne be pin ngam ngan puli tang ya kanika kerteng jong ka kam name of work construction of motorable road drain under Jayau Moprem under MDC constituency construction of footpath and drain for Mokhar Pantorungkra under MDC constituency improvement of footpath and drain under Laban MDC Laban Moprem MDC constituency the financial assistance for repair of drain lane footstep under Laimukra Malki MDC constituency phi kan ka contain MDC constituency kata ajur shibut habangayo ban puli kane di kajingwan ICT jonga syai CM kalongba ngaji syang ko ban sngap ni baka intimate ni am ka government syaka dis council ila pan syang amantan ba umdan intimation la ka government syaka dis council habadai bat kani katandar umdan jingtip ki engineer jong ka council habadai bat kani katandar temut pen iba ka sarkar ka la tendar kemda pentip ka dis council kemda pentip ki MDC ti kalong ki ka ba hapo ka history jong ka dis council ampat juja baga implement scheme no da ka municipal yangi taru da ka balong no mo da ka lenti ka ba flood tendar kani kalong ka iki ka ba mong ba iben yangi ki MDC ndri iben ya ka dis council ndri iben ki pa ba ki belajit yangi kat kum ka riti senchar jong ka India kalong ki ka ba sosi haru kata-kata ba jaka ka sarkar ban kan reply hakai sithi ka ba ngang adap tho artli kawayo chief deputy chief minister kawayo chief minister but laka extra committee ru kum jingkran jong i CM mentan kila depan kendu jaka bakin pensyai halor kumno bagin ya chikman ngiliyo ban pediang mandakane ka tender notice but kanai kalong ki ka ba smokia yangi kum ki MDC talalong no laka municipal kin pendon kami kan ka scheme pentri kami kan ka scheme kamda pentip ki MDC ne yaka authority ka bari ka dis council ti kadi ka ek ka ba phala bat ka ba so langi ba kum kanir kanja ngatrai ki longchwa manchwa ki nongyalam khamtam JJM Nichols Roy bla thau ba architect ka six schedule ukam architect bingin cha bypass ba cha le hakane karukom ngi di ki dis council ki ba habiada ya ka benta ba khamtam ba kadehi ka riti dustur ka khando ka siap bat ka khai pateng tikane ka jing UI jong kani ka notice tingam tip ka don kumno ti ka ba pensyai da ka liang CM ti ong insa immediately pha ya ka engineering wing ban pha city ka municipal ban stop no immediately ya ka tender kanang ba kinumya chikmat lang tapat din sa pentip bat shangaru bat chaki MDC ki ba haba ko kasor ba kumnong inyo ay clarification lang baka sarkar tikani ka directory ka ba ka Shillong urban area
haka deka directory kapau haka what area kapau haka village takarau kam trikam kadika scheme imla ban trikam bade indala klik itu ke digital portal mat ngi hatu ke directory kapau kan ngi pau kum ki MDC jongka laban mo prem ke MDC jaya ngi pau ba apo ka what temun ngi hab apo ka municipal kan tejingsha kini ki scheme hakipor ki balale ka ministry ke saipa directly shaka council but ki saipa hakadur jongka ka saipa hakadur jongka special assistant plan assistant ne ka excluded area te lingba ka to ka scheme ka council pede ke implement abaro ki area ka bahab ki hapo ka jingpe jongka council re ka bamenta kumtar khamlong re kaninga thai kan sai bri ka sarkaru kanumla ban le bri ne ka scheme ka wan be lapo ka panchayati langte shaka municipal te kat kum municipal man implement ya kane ka hab implement kat kum kita ki ward but ki villages ka ba lapo ka rural body ka pa te ka jinge ka long tang itai technical error ban man tasni ka ba kham so phla par kalong ba ka sarkar lingba ka municipal department kala pulut sunan ka tendar ka ba mpajio ban yo sko manumnoru ban pajio ban yo I ba ka scheme jungki MDC lala ban invite yaki contractor makin tap battery tikalong no kaban kata sibun ya yungki Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya